Play PUA, and I'm in Faithful and True Channel. Ini Ba Marcel, ngawan sepi na marba, dan bakli sipang kaway ka cut gospel, la gospel kat ko Matthews, nong kaba arpu saud kot, kaba arpu pra, kaba ong kumne, kad hapadon kamediap, kipu kini kin yalum, but wan sepi banyarap ban sung tu ya kajimut jong kene kajingkren kajong Jisu. Kad hapadon kamediap, kipu kini kin yalum. Thì dan Augustine bakoi wang kumne ba kine ki pukni ki yo yaka jing sma hangno kadon kamet yap but wala da dai se jingai ru ikin ya lek syata kena ba kin du ya bam ti Augustine bakoi wang lada kisim ki bom don ka jing mut ke jing perkat bat ke jing skul tu hari tang ta ka jing sma ki lakban tip hangno kadon kata kamet yap walada kadon sa jingai ba la jika ba ki don ti kan no shu kan long nakapanta baro ki pai riunget ya ki ba don keleng keleng ba kin ya tur banyak penkloi wan poi sau sau jisu ya ka ba lo ong ha ka kita kot kita kamat kot kita arpunyo kita na ba kunu breu un wan kum kalili kita thaba ha ka sun bineng nami ngi shadu sepngi te uneo Augustine bakui bolong bishop pada doktor juga balang batai kumta ba kumba kini ki pukni kitip ha edon kemenyap kumtaru ki kristan bat ki bangej barok kitip ban lek poi sya ukris yuba kana ke jing syai ka thaba nami ngi shadu sepngi but ke bangila ban skutu ya kana ke doput kana ke doput ke ba une Augustine buku uang kadai ka met jung kris ubalayap ini ka jing yap ku jung kris ya kiba ya lakren sapang ka kiri kijing long jong ki pukani ha ka jing thọ bukui bai ki long kiba long klan but kiba long badon ya kabor kum ki samla beda ne kadau ngapare kyong they are called eagles whose youth is renewed as the eagles but kini kiba sim halade ya kita ki thap niang kenang ba kindubla berwan sya ukris kata kade kajing wan jong ki kristan sya jisu ki singau tikumba ki yo thap niang ka bor thamai apa ki keren sepang pukuni keren sepang kata ka bor thamai papen thamai ki awangi leit sya ukris yo ya kan ka bor thamai hakane ka we ka bible pareng a new american bible ka batai halor kane ka dekot ya ka ba lasdang da du ka dekot arpun riu terter ka ki hang ne kita tho ya kane ke jing batai yang tule la ka dekot arpun riu kumta lada ki briu kin ong hapi hakme udon hari kinja wat let syata ni lada ki ong hakme ure hayeng wat let satya na ba kunu briu unwan kum kalili ka ba thaba ha ka sun bineng nami ngi syadu sepni pekun na tau sopteng kat haba don kambe yap ki pukini kin yalum te kane kajing patai
kebetulan hakane ka Bible pareng New American Bible Catholic Edition ông cũng đi cái chính cam lên này cái chính nhà thu hay kí way ba u Mesia la ban xem ya u ha ki jaka ki bahri hari kenja hari kenja ki jaka bahri ko ông cái này cái chính patai hang này ya kum kita ki jing ong ni day ban ya klet wa udon hang ta uri hang ta nim day ban ya nge ya kum kita ki jing ong namar ka jing wan chung kun breu kan long ko ba shai ka leili ka jing wan chung kun breu kan long ko ba shai ka leili ka ba ting shai na mi ngi sha sep ni but kata ka jing shai jong kata ka jing wan ka jung jisu kan long tik ka jing shai khmat ban jing la ban sma jong ki pukni ya ka met yap kene ketika jing patai kat kane ka Bible pareng ka New American Bible ya ka bangaju smart bon pule ya ka pat kane kedon ke jing patai hang ne ti kane hang ni ni i ya ka jing long ko shai ya ukonu breu bat banitu uno shisha udai umesia dikini ki jing patai nang ne kalong kumta ta sekiwe pat ki kpa balang jong ni ki ong chapang kene mane u hipo mentau don so way ba kerteng u phylakt of crit ni ti ong ba don ki to ki ba thok ki syukor ba Chris ulawan Andre u dang ri ilade hapo ri siap di ni don kono ka kamera di nakapanta ka jingwan chu Chris om don kam yano ru pan kedau udon hangta jingwan chu Chris kemut kan ke jingwan ba ar chu Chris Andre kene kalong ka ba shai separo kum ke jing shai jung ka thaba lili wang batai une o Theo Phylakt of Okrit namarba tikumba ka lili kalong ka ba kansan ka ba thaba ba la ban I de baro tikum juru ka jingwan jung Chris kalong kumta Andre ya kata ka jingwan jung Chris bar khoj badon hak pertei kin sayo I kanom long kum ka jingwan ke banikong aba ulawan but bu ulalek na kawe ke jaka sakawe ke jaka re ke jingwan ba ar ju kan long tik tang kumbangi khabrip shik khabrip ki khmat wang une u Theo Phylakt nata kumbal long kini ke pukni di kiba ya wan budwat hangno habadon kamet yap tu kumtaru bar khoi kiru khoi ki ba kiru khoi ki ba don ki jaka ki kencang tu bilon ki ba lalong ki ba khoi kini kin sayawan hangta habadon Chris but kita kin sa sya ane syarong syakil o tikum ba le ki pukni tikum ta kani ka met chung Chris balayap na kapentai chungi but kani ka jing wan chung ki Kristan ketika ta ka jing wan ban le sya ka jing yap ka chung Chris jong man la uwe Kristan kene kede kata kaba lamut apa ong kat habadon ke bediap kipu kini kin yalum tinggal kermen kitu giba kwa jingmut ya kane kelas kutu te yang saya kedua biang saya sisien pat aku pat kapor penjubat ya kijing keli